Uneu deu ding so jarmut uso bha hang ne u yade bha hang ne ha snong sorn kham u deru u jai so balong kung Syntiew bat ki khyang ki ngap ki ich bha banwan bam yu ki ngap la jan man gas ngi ki wan ban kejit ye ki thiang jong u nomor hapo ki sla jong u hapo ki ne ki Syntiew jong u hapo ki ne ki Syntiew ki balong ki so ki jong u kadon ka jing thiang haba bam mangi ki briuru deu jing bamu ba bang bha ban shet jhur ban bo asar u biang bha paru neu ja jing thung u ba bha ban thung ya u hajrong ki mau ba ki thiet jong u ki sno ha ki mau bat ki de ki thiet jong u ki pa he bha ki kham su tanat ban im ban shong ban sa ha ki mau kalong ke ba ko dot sibune bat yaw new jerbut ngalarat sembai u napo ki than riwar jongi ki ngap jan man gasngi ki wan ban boy ya u hagane ke poru ki don ki ngap ki badang her ki badang wan hang ban bam ya u man ka step pat hang ne hajan u so joromot udon u wepat u jai so bo kado we ne gi so babhatam bat barem dor bha bat yaw ne ila thung daw sumbai ulami bat ni don ga jing kermen un salong ka jingger ku onda habawla so te ai ngu yu Blei na gamta ki ding so ki ba bha ban thung ha gi ne gi jaka kwe ga ba phla yu new so abu gado kalong ba septing yau tha hau nu telang baro si telang dang perkhat klem jing ker jing daw la ban snew henry u bha pen ban u jerngam bahagi selaju baro si telang kumne kumapio i u jerngam u long kum tahi klem dan ga jing thut ha ga jing de bat ka jing kriat la ne baru tha kata kalong ka jing long jaw ne u so bo kado une pat u Syntiew bai tenat bha karong karup jong u bat om tang bau i tenat henry udon ka jing ubi jong u ka basma ubi bha bat kat bangadang pet yu mentahang ne ka jing sma ju ka balong stream kum ki perform ge babha ki ba ki briu gi jupendon kam haba ki riam bha riam miat bat kalong ka ba phla uneu Syntiew ki don ki knyang ki bawan ban sden ha u kim shom bam henry ki shut sden pi gitu ki knyang ki ba asandur hang to ki yoi pi yoi ki lang si jaka bat ki dan bon jaka sate se clear le ki khambon sikadai bat henry ki ba phla ka long kim ju bam yu Syntiew usabet kum bolong uneru ngapet ki bon ha ki ngap ki bawan ban kejit ya ki thiang bang jo baro kine ki long ki jing ai ki ba ko do jong Blei ngai ngu yu Blei
banyo i gine ki e baro. Amen.